ban nang penlong susu ya ki nong shong shnong ban shok sung shong san lang ba dak ba yo ban mat ya ki kam penroi na skim sorkar baper ha ka step sing sa jan jong ta yo kata ha ka khat pra tarik ubanai no pra 8,000 ar phwei u MLA jong omroi constituency uba George B Lengdo ulawan ban pli ba ya ka jaka penlang lane ka water storage ha ka shnong umroi nongra lumsi lama ha ka ba ha ka ne ka jaka penlang layo dak jing penmang pisa ka ba silak ar pusan hajar tengka na ka skim SRWP Tinggi out udah yang ni ribuan ungkap kan sih clear ke sih IT ba ki nong ilam shnong hab ajing kran ha ka ne ka stem kilapan pau ya ke jing sngau diaw halor ke jing bombyang kir kom penpoi ya ke bam di nadu usnem arjar shipau kat hadu benta ke bala kot shadu ki shipau snem tam ka bolong ru nadu bala penmang ya ke te ke umroi greater water supply scheme kani ke jing bombyang ke bam di hapo ke shnong ki thau ka penlong ru ya ki nong shong shnong ban klet no ya ke jing lek hoi le suba namar la shubun kam tang ke ba penbyang na ke benta ki jing don kam ki bah khmat kum ka shat tiu ka satyar bat ki wei hakaneng step kabalawan pli ya kaneng jeka penlang lane ka water storage nalor jong MLA uba George B Lengdo laidon lang urang ba shnong ka shnong umroi nongra uba pidkhar urang ba dong uba ar siang shai uba MDCM uba bandari renta thiang uba kershan sadam uba et shnong shili ki longkmi na ketiga dong bat ki wei tinggi out udah yang ni ribuan ungkap kan sih clear ke sih IT ba kilong kami mo ha kilong yeng long sam jungi ki babun ba idon ba kilong kami ba kente ki kamai kente marwai la tang ni tong ne la kin pe yeng kesam ne na ta daw labu jing syabat kan penran din la ni kan wan ra ke jingduk na ka bentang kilong yeng long sam ni seni layap terkong tang ka rumdon dan dei bor baret jonga ngala lehi pelut hi nadong sedong yang ketai ke ka bangi di nadu usna marjar kharsal srabi kan maulot boro dan dai nadu umastor nadu dadong sedong la penbiang hina kaliang ke sunga dekat adu mentang dang yo bandi na ketai ke MLA nam ta kan ke mo nyila kami yo mensem mo ke ketai ke we ke bedon kam bah ha dong ha ki ying gisam tang nam ta ke ya shrut si dong ya shrut kam tam ki long keme mo we don kam ma ban penun kam ya shrut nomor ble jenjar te andai kuble shibon ya kajing no senyang juga mele dang kan kut tang hagane ka mo ndai gi jiram mo ha